jong pi way ki badan ke jaka haka keteng utrai ban penim jong Jesus Christ bat kum juru naga benta kita baro ki baya join lang bat ni lembaga nega online ni ai ko play ya pi Women Sunday haka keteng ke utrai ban penim jong Jesus Christ ti di ai ko yo play nam ta ke ko por bol try la ai ngi ke gaski ke bakar pang gaski ke bakemen nak benta jong way baro bangai ku play ye pi baro ki para kan thei apne sngop hai pi ai ku play ye pi ke keteng utrai ban penim jong Jesus Christ kum juru ye ki sikri ke jong utrai ai ku play nak benta I apostol ara konkrom impuat lada imdan apne jong i ke por imdan ke sikri jong i ke mission tour dari the long way ubai men sim yingi bat uba dan rekat bani wala da imdan hagamet ande ke jing tuai ke jong i aki por baro ke jing sikri jong i kum ki kan thei ai ku play it nak mata bible teacher belong president jong ke jing thei badan apne jong i ke ko por bana ka beta jong pi baro ki sikri ke jong trai bani para bangai ke ko por tongin yo wan si ke yi ke jong trai ke jing kemen dong roi samu ong kemen na ki ong yang yang ya le si ke yi ke jong trai ti ha ke ko por ngin ya lek ya kaban pule no pat pule lang pat ngakat to kan neki benta na ke tin ka jong play shuai ka bagi pule na ke tin ka jong play ngakwa ai kaban ya thu ya pi kendiat akab ya day bat ki neki program ki bagi la dep menta ka tayo is ngu si sya yo play bo play ai ngi nong yelam ki badan ka ke jing syo thu ba ka ke jing prilat akab benta jong i kum ki kan thei ya ka bangi la ban yo ya ka bakum kan eka lat si sin si snam banan ka tayo jong ki kan thei ke jing lek men para kan thei kalong ka gabu ka bakrau na ka benta jong i ban nget na ka benta paro ki to ki kan thei ki bla shim kordor si saya kan ka tayo jong ki kan thei kala long ka jing kemen ka bakrau na ka benta jong ki ti hai kan ko por bi las dang kan ka tayo jong ki kan thei na do ka khat santare barang ka khat santare ni la yo ya ka ban sedang de jing duai lai du san beje la yo ka jing duai ka jaka blai la dan rekat sisa ka jing duai ka bagi pelong ka jaka ni smel thu ka jang rekat ka jang blai na du ka ban sedang ka jing seng ha ka por nyau du kan dai beje ni la yo ya ka online ka sharing ka ba ki para kan thei na ki tanat balang ki ba pher na du ki jaka ki ba kan dong ki la yo ya ka ban ya kren lang ban ya ai ban sim lang ban ya share lang ka ek ba don ka to nu jong ki ba ban ya ban pau lang ya kata ke jing sing kemen ke jong ki ban shekri yo play kala long si chaka program ke basku tenat bha ke je kendu ke basku tenat bha gi la yo sipun dan ki ban bring jong ki ba ai ke testimony dan bring jong ki ba benta ki ba ai na ke tin ke jong play dan bring jong ki ba ai ke mat jing tuai ke jing don kam ban tuai bala ki jong ki jing don kam jong ki ka long ke basku tenat ba ka long ke jing ke ku ba ke ai ban sim ba krau na ke benta jong ki way ba kum juru kita bi para kan thei baro ki bala join lang ha ke tu ko ha ka kan trik nila yo ke program ke bangila let ya ke ban ngidon ya ke sharing ke jaka na ke tin jong play ke bible sharing ki para kan thei ki la ai bat ya sam na ke tin ka jong play ka neru ka long ka jing ke ku ka bakrau ka play sibun nam ta ki para kan thei ki bala ya don mata ba ki bala shim kia na ka benta kan ni ha ka khat nyau trik pat ya ai yo play bo play la pli ngi ka lat bangila ban le lai tli ki program ki badan kam ha ka khat nyau trik ba ka ta ka long men step nila mi na ke jaka nila let outing sha ka te ka than mau mi thi ha po mau ma pat kala long ka jing kemen ka bakrau na ka benta jong i baro ki para kan thei ki bala let lang ha ka tu ka si la long ka jing ai si met ka jing sultan nat ka bakrau ku blai si bu na ta ki rang ba ru ki bala don lang ki bala wan ba dia join lang ha ka tu ka por nang ta hadin nang ta pat ni la yo ya ka ban let ban sikri ya ka jing ice day ha po jong ka sinong mau mi thit bat ha ka tu ka jak kan ka jing sikri ka jong i ru ka long si sa ka ba sultan nat ha du kata ka long ka jing kemen ke bakrau ya ki para kan thei ki badan hapo mau mi thit om tang ki para kan thei dewat ki rang ba ki badan ka tu ka jaka ki la yo e ka ban ai ki jing sikri jong ka jing is day ha ka tu ka jaka ti ngai ku play na ka benta ki to ki para banget ki bala ya dan ka benta ka bakrau ka contribution jong ki dan na play jong ki bala wan ra ki tia kita jong ki bangila e ka ban penlong ye ni ka jing sikri jong ka jing is day hapo jong ka sinong mau mi thit ti ku play sibun na ka benta jong pi paro ki bala don lang ki ka jakaru aga tu ka por khat nyu tari ki jing sekri ka jong i hadin jong ka ni ka jing sekri jong ka jing ai is day ila yo ru ka ban le ban penlong ka jing seng ya lap ha po jong ka snong lat kro
Kene ke senong laj krok kalau ke senong ke padang bun pak kibriu ke dang kita ke jinget kasih ke jongki. Bat nila yo I sisa ya ke jing don kat ke jong play wat kene ke jing lap hapot laj krok. Kalau long ke jing ke ku ke bakrau. Ha ke ba ki para bangit barok ke badana pok mau mitit dan do ki buan na pok sora pat ka sengken thai na pok silong gato kan ki rang pak na pok silong ya ya lek lang. Bat kalau long ke kubor ke bakrau na ke benta ke senong mau laj krok ha ke te ba por. Di Haga si sejan pat, haga kat Patrick kali kasi todi. Ila yo ika banlet ban shekri hapo, nongpo banlet ban ai gaji hikai na ketin gajong play. Gade gasmi ka baga kentai hapo nongpo kala dap system tik. Gisnyogu yo play, bo play la pli kalat. Bagi la yo ika banlet ban ai gaji hikai gajong play hapo nongpo. Bat kalong gaji kerku ka bakrau iki para bangit bat kam tam iki para kentai iki badan hapo nongpo. Menin gasmi ka bade kat kentai trik pat. Ila yo ya ke program ke main step na du hendri steng ila penlong ke jing tuai prayer drive pada ke cukup por ke jing tuai jong ke jing na thma yo I si sai ke sim ke jing dong di pasin syar ke caka pan menin ila late na ke jing sing ke thai na du hendri steng ila penlong ke jing tuai hapo ha ke te ke than police bajar yo I bagi briu kisang ban syakor kisang ban pet bat kala don sya ke jing kat ke jong play wat ha ke ne ke jing tuai ke bagi penlong sedang na police bajar nampak polis pejalan ni wan hane pok pulo nampak pulo gila cepot dem sinjong bat kalau long sisa ke jingker ku ke bakrau nget wala lagi mi I lagi kemat musim lagi kemat dok ki jongi ndai ha kata ke berthe musim ya ki ken ro jong ke jingtum la pentuano bat nget ba ke ha ke wei ke si ngen yo I sisa ya ke jingker la ke bakrau wat ha ke ni ke dong pipi ha ke ni ke dong pulo bat ha ke dong dem sinjong ke bangin yo I ki briu bara sikap ta ke badan ha bring ke jingdum ndai ke jing syai ke dong play ki yo I bat kan don ke jingker la ke bakrau ke dong ha ke dong ke than baro ti hadin kata hadin bagi layok ban penlong iki niki jing tuai gila wan piang ini ka jaka bangin ya don iki program pat hang ne indoor program hang ne ka po ying mani di la long sisa ka jing kemen ke bakrau na ka benta jongi kini kita yo I program jong kata yo ki bagi layok ban pendep ni sngongo yo play yo I ka jenor kat ka jong play haman ka way ka sniu play control ya ki paro baru try dan rengkat bangi nadu ke besdan bani angit scam bahagia ni kasniru ki program ki jongi play ni alam yingi dau men sibaku jahu menta men step ni dan ke jing sekri ki per kumjuru ngin yo sngoy ke jing hikai ke tin ka jong play na ke sekri jong try Bible teacher Mrs. P Kongkram but sibit jan miet pat ngin yo we ka special program bat ke sharing ru ka to kan ne ke tin ka jong play de kumta ha ke ni ko por ka kot snop ha pi paro ki badan ke ke jaga sa sisin pat nga ai ku blay pi bat paro kita ki yo snow ki pet bat lembaga ne online kot snop ha pi tongin ya snop tilangin ya join lang man sekri yo try ha ke ni ke sni blay jong ki kan thei in rakhe yo try de ka don hut ka jong I paro ai bo blay un wan ban jingo ai ngi ha ka rukom ka ba phalla try ban thamai ka don hut ka jingwat ye parkhat ka jong I bat kum juru ki to ki ban pat mat ke jing pen em ka jong blay kin mat ye ke jing ta ka jing pen em ka jong blay bat kin sekri yo blay da ka don hut ka jong ki baro hai ka ni ko pon ngin ya yat ma se prang ke ni ke jing sekri ke jong I agar pat ngi kum ka jing seng baro ka we ngin ya yeng lang ngin ya pule lang ka to ka ni ki benta ki khot Bible na ke tin ka jong blay adin ka ta ngin ya duai bat ni na pen kan tang ke ni ko por baro akiti ke jong try ai bo blay ni lam ngi dau men sim ba ku jong ha ka ni ka step ana ka ni ka sni baro si sni we pe we na pen jong I in like men na ka jing orakat ka jong try ki badon ka ni ka jaka kum ju ki ba ya join lang ban ni na ka ni ka online ha ka no na ka jaka ka pidon try don ha pen jong pi play ba mangi sekri de play batap ki jaka baro ditong ini pen buat lang ban nga ka ni ka pon na ka tin ka jong play ke Bible ke yatu ingin na kasti segi Galatia kalenong ke balai kat khot ke baat penri wadu arpo pra ka ongkum de pat nga sapule ru na ka proverb kalenong ke balai puwe kat khot ke basipo bat kat khot ke balai po tongin ya pule shwa bana kasti segi Galatia kalenong ke balai kat khot ke baat penri wadu arpo pra ngau pa ban pen buat ingin ka tin ka jong play namar pi baro pilong ki ku nu play ta ga jinget how Christ Jesus namarkat ki banapi ya ki pen baptis au Chris pila kup gen yau Chris om la don ujiu lem neu krik om la don umrau lem neu balai lut om la don sinrang bat gen thei namapi baro pi along way ha au Chris Jesus
Naga kita probab ke balai puai kanega dai ruka tim jong kanega tayo jong gikan thei kaba kabalang kala pen be lenti pat kata galong naga probab lai puai kan khot kaba shipau tongin pen buat ikan nega kantin ya ka briu kaba bha u bala ban shem nabaga dor jong ka kham kor shibun ya ki rubi ka jing itanat kalong ka jing syukur baga jing pa briu kalong ka bathala hende ka thei ka bashipti ge utrai kata ka ban yo ya ro kani ka dek tin ka jong play hakani ko po tengin lei padia duai lang ginai ti kani ko por paro ki ti ki jong play uwei pe wei baro ki padana preng jongi hakani ko por pli ka do nut ka jong pi sha utrai kani ko por khot yo utrai ka do nut ka jong pi ai bu utrai sen sha ka do nut ka jong pi hakani ko por bat baro ki bia join lang ban gi hakani ko por hakani nu ka jaka ka ba pi don tongin ya duai lang hakani ko por hallelujah ablay ni wana khamat jome hakani ko por hakaka teng ka jong jisu banan nasrat kalong ka jing kemen ka ba khrau yang ko drive ya blay kum ki ken thei ka ko por ko drive ya blay jonga drive i ban ya don lang ko drive ya blay kum ne ko drive re kat lang ru ko drive ya blay ba ki rang ba ko drive ya blay ba ki drive way pe way ki para ba ki badan ka ka jaka ko drive ya blay ni sngongu ya me na ka benta ka ko por ka ba ko dot ko drive ya blay ba ni wan sha me ka ko por ka don not ka jongi paro ko drive ni ben dem lot ya la de sha me ka ko por ko drive ni ai ti lot ya la de sha me ka ko por ko drive ban shekri ya me na mar ka dai ko por yang ibagi syakri ya me ko tribe ya play kada nuot ke jongi ngi please ya me ki jimbot ye berkat ki jongi kan tiu ya me ben kan tang me ka do nuot ke jongi ben kan tang me ke jimbot ye berkat ke jongi ben kan tang me ko tribe ya play ke ji senglang ke jongi ko tribe i wei pe wei ki be shim ban ta ko tribe na du manga ke be lam ke ji seng ko tribe ki be lam ke ji ro pe ke ji mane ki nong tem ki nong rai pa ro ko tribe ya play ko wei wei ka program ka bagin la ko tribe ya play ben krani ke tin ke jome ke ko tribe ya play ben kan tang lang cho me kan ko drive ya play bari kita baro ko drive kita skat pat sia skor lema ko online ke ko por ko drive ya play a try in snow ke kita kat ke jome aga no ka jaka ka bagi don ko drive ya play ben tap ni ka jaka ko drive ya play try da ben si ba ku jome a try bi ni don ke jaka ya ka ban ye ro ke teng ke jome ni don ke jaka ko try ya ka ban mane ya play ba crowd play ba ku play ba don bor baro ni don ke jaka ko try ya ka ban sngapat sia skor ke tin ke jome a place and star me preng jong iro man si ba ku jame ai ni we ka we ke jingbot ai ni ka we ke download ko try ba ka ta ka long ba ke ti we ka teng ke jome baro ki bor ke jinum jong satan men sim jong ke jinum baro ki no le ben ke ria no ka teng ke jong jisu ban nasret and ever me ko try da ben si ba ku jame men sen sha da preng jong i ai be ki baro ki long ki be yai be en ti try ba ka teng ke jome ke ti ke be jong ta be ko try hallelujah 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 long la kan tiu ya ka teng ka jome jisu long bala ker ku ya ka teng ka jome ko tribe ni priang ki dona kat ka jome ben sim ba ku jong blay ni priang ka chialam ka jome ha ka ko por ko tribe a blay ki tuai ko tribe by way ki ba wan ka ka jaka ko tribe ki ba rung ka ka jaka ki ba shong ka ka jaka ko tribe blay kin snow ka dan ka jome kin ma ko tribe blay ka ta ka jome kin ma ka ni pendap ka jome ko tribe kin ma ka ni ka ku ka ba thamai ka jome but baro kita ke dia join lang padi ke ko por ko try am lagi mat ko try ke jon ya ke jingker ku ke ba thamai ke jome dana preng jong ki ke ba dana preng ki jing ke jingem dana preng jong ki ke ba dana preng ke jing terkong dana preng jong ki ke ba dana preng ke jing sakma jong ke jingem ki ba dana preng ke jing shaban ben jong ko pop jong setan ko try be la ke bagi snap ko try bagi shasko bagi join lang padi ke ko por kin ma ke jing pelat kin ma ke por kin ma ke jing penthamai kin ma ke jing pedem ke jome ko try jisu hai ngu ya me ko try ba ko dor me ko try ke ko por ko try ba play le me ka ji se kri ke jongi ko try ke ka step ko try kan wan ra ka jing ke ku ko ba crowd ai wei ba wei ki para kan thei ko try na du ki long ki ki sam la ki kan na ko try kin singau tu ba ki long ki ba ko dor ra khamat jome ba me ka jing ya ka jongi wei pai wei ana pen ka la dur no ko try ba play si shang in long ko try play ki ba ko dor ba ka jing ya ka jongi ko try ba play try ka long ka ba
kam kotor sisa kotrai bani kita ki rubi bani kita ki mau kotor bani kita ki eki badam tor kotrai bin na bamela thau kotor yang i kotrai Jisu ai ngo ye me kotrai long thau jong i kotrai Jisu sen shablut ma me ka ko por baro kotrai hagi ti ki jom me yai ti ka ko por hagi ka teng ka Jisu ngi tuai bani pan amen haleluya hai kene ko por ini lek ke ban yarok ban mane ke keteng ka jong trai kene ko por ini bangin pli la ban ka donut ban sikri yo trai de ke jiro ke jing mane in the ka donut ke jong isau trai kene ko por ini yarok yo trai ke bo trai la lek ke jing jongi ulong blei ba bha sisa bangim la su ban nyo ke jing bha jongu ulong ba dei hop ini bangin mane urei ba krau de ba gut udon na bring jongi kene ko por kam krau mo ban ini sim jong ka patei baro ba kene ko por ka bangin wan ya ka ban yarok ban mane yo jom kesim baru try jom kai ngan IT kan ko por ha imis bala risuk mar banyang le bag restoration singer si baro uai ini lam yang ke jingro be ke jingmane hallelujah hallelujah long bala ker kui ka ketang utrai tagi yang long bala ker kui ka ketang utrai ka jingkuble ye ki parakan thai baro aka ketang batyang tam ka jong Jesus Christ Happy Women's Sunday. Akan ikasngi bat kata yong ilay osngo na inong yalam jong ke jeseng kum no bang ilale kemen. Akan jing syakri kum ki para kene ringkat bat ki rangba ki samlaru senrang bat kente ki bledan ringkat. Te bar hakan ikasngi ru kalang pasngi ka bau trai labu. Amen. Kada ikasngi ka bau trai la pelong. Ngile kemen bat ngin syat kemen haka. Hallelujah. Katian ka jong ble na kasam ka basis pa khatra. Kadakot ka ba arku saw kong kani gasngi kalong ka ba utray la pelong ngin shat kemen bat ngin sngo kemen haka hallelujah na shushu na kasam ba shis pa apun riu dakot balai kong utray ule eke ba kraw yangi ngia kemen ken amen utray la le shibun ke eke ba kraw haka sengken thei haka jingem jongi shimet haka sengken thei bat haka jingem jong pi wei ki badan haka yen jong try ni gas haka ni step dena kata ka daung gidon haka ni ka jaka ngis ngok kemen nama utray la le ke ba kraw haka gm ka jongi ngin le ban pen kraw lang ka keteng jong try ngin snok ti rang kat lambat ngi gitu ki ba pe du lang ba ko live telecast ngin le ya ka ban shakri lang ya utray those who are watching through the live telecast I welcome you to the service and I request you all to join with us in the service. We will go and we will praise the name of the Lord together. We will sing that song, This is the day that the Lord has made. Kanikasngi balabo do try. Tangin tharan si Jeremy.
dengan dawa krau betrai dan gentil ya mi Yesus. Haleluya. No command hami ablay, His no command try. Oh Jesus bakoro,
me kopa. Given crow me akan ikan jaka ko dry. Hallelujah, Jesus is Lord, me kopa. Dry ikan tiu me ablay jama. Lord, baroko dry. Hallelujah. Lord, baroko Jesus. Hallelujah. Ikan tiu me usiem jami. Hallelujah. Ikan tiu me ablay jami. Hallelujah. Ikan tiu me utray jami ablay. Hallelujah. Ikan tiu shame ko dry. Ikan tiu shame ablay. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Jesus, Jesus, a crown. Hallelujah, dry. What a beautiful name it is. The name of Jesus. Hallelujah. The name above every name. Hallelujah. Kalong ka ba itinad in driving in money yami kopa. Kakateng ba crown Jesus. Hallelujah. Drawing ikan tiyo jimi kaburam ka jingo ka jingiro kopa. Yolod mami dry kaburam baro. Kakateng with Jesus. Hallelujah. Amen. Tungin ay ka jing takti siya utray ni ka step. Ublay udah ka prenjangi. Hallelujah. Ulang play ba ulang Jesus dry ba kuy. Lang balakar kui ka kateng ka jang upilaban siyang ka jing ran rangkat ka jang try bari IT ni ka por siya nang yalam jang ka jing sing. Kublai sibun ke restoration singers ki belai lam yang ke jing ro ke jing mane tungin ai ke jing thap ti he ke por na ka banta ke restoration singers sa sin pat he ke por nga priang sing bhai pi baro gitu ki para banget para kentei baro kumju ki long kemi long par bion ban join ban ni he ke por ha ke keteng utrai ban pen im jong Jesus Christ kumjuru gitu ki ba join lang ban ni lembaga ni live stream Priang sing bhai pi ka tengok tribe ng im jong Jesus Christ. Ti he gani ko por kumbangi tip ka gani sngi ublay jong ki kentei women Sunday ka balang dala pen be denti magalong gajing kemen ka kraw yingi ti he gani ko por kum ka dak jong gajing priang sing bha ya ki para kentei na ka children ministry ki khana ki berit ki don ya ka ban ai dak jong gajing priang sing bha dak bagin pendeng ya yau sentiu gani ko por te kum tang agar pat ya piki para kentei baro da ka bangin yeng lan yang ne in one way di ni way pat bangin ya yeng lang gani ka stage bat kana ka children ministry ki don ban pendeng yi ya ne sentiu tongin ya one no se khmat gani ko por Gini ya nak kena jaga, gini ya lang nane. Toh, baru ini wan lang nane untuk dia stage one dan stage. Ha stage baru ini wan terus baru wan sini. Satu stage ni. Baru ki para kentei baru ki para kentei yang langit ke por ini wan lang stage nak liang jauh ke children ministry ki don ban pendeng sentiu ya baru ki para kentei
ulan baat. Kita giban pario sentiu, siapa haban wan ni ulan baat. Dang don sisu. Tungin ay ganyan kapti ganyan po. Kublay Shibun, yaga Children Ministry, tihan ko po, nagkapan inigi para kantay, isuha niya siyang no, bat adin katapat, in suha niya late na siya kasyong jompi. Ti hadan ko po, in po ipat sa giveaway pat ki program, suha bangin yo snow igti ngajong play, in dan sa giveaway pat ki program, but hagan ko po ngin yo iga group song naga Jia singgan thei. Tenga kerpat ya ka singgan thei ka ko por ngin yo wan ya ka ban ai ka group song. Bat ka ba adin jo ne ka group song bat ngin yo sa ka way pat ka jirwai ka ba kerpan bat ka ta ka long ka jirwai na i meda bat na i bala. Ti hagan ko por nga khot no sa khamat ya ka group song ya ka singgan thei makin wan sa khamat ban ai ka group song joki.
Ni nak kasang kenthe anti asi shalom edan kowe ke jingruai pakar pang ban ashki bat ka kateng dong ke jingruai kalong kam kor ya rubi bat ya kan ke jingruai la thang le elder el nathan wanda bat I mati leng dok mau nai
Singapore, di Medan, di Bala, kinuan Syekh Khamat, ban ai ke Jirwai ke bakar panjang. Haleluya. Jumpai pakran chapang pa mangi kong kibrio habang idan kijing kijale hanga jing jongi nisno kumba ublei umna bandon bani ndai ibu jingli bat ha ublei ndai ublei man kapot udan hasinda jongi.
Shibun, Meda Ihun Batbala, Diahun, Namtai to Gajirwai, Blay to try and open slash issue EP, Pinang La Banguai, Shishu Namtaga Burong Kajamu Blay. Yang it babalo na play jopi, Pila Yok Kajikul Bagani Gajirwai. The Hagan go born in Poisha away back a banta, Bakalong, a tagalong bangin your snow, no egg in the Jamu Blay. But again go born, Yapian Sloop High, Shakri John Try, Bible teacher Mrs. B. Concrom, Itana playing Jongi Hagan go. Panduring ikum ki contain.
Bachua bagi poi benta bagi keren ni ke tin ke jong blai tungin ya pendam lang ha ni ke por ha ke cing duai try keren yang ni de ke tin ke jong blai kam dei tang ki ke thai bo blai keren henry nam ta jong piru ki rangba shenrang samla blai undar plan alang hi baro goi blai undar plan ni wan keren da ke tin ke jong blai tungin lai lang ha ke cing duai Gopa jongi bahab wana kma jome haga kertenga jong jisu kun ba em jomi hakmi nge yeng haga ni ke jaga ga bakentang go try along ke shikri ga baretam ga jome go try ba try de de jing bha ba ke snei ba ke jing ai ga jome go try apala yang aku try bangan keren man share ga tin ga jome go try ga long ga jingar khu yang aning kong ga bakren bat kham tam yo pai lang jome ki para kan thai ko try bat kum jui ka balang ha ke ni ka step ko try IT ki jome bang apreng ye ka tin ka jome ko try ka balong ka jingem ka balong ka jingkhia ka long ka jing set bor ha ke jingem ka jungi wei ko try kat bang idang pusang ye ka tin jome ha ka ni ka step ablai janga bat try jisu be janga shim yang i wei boy Bandan kam yo man sim ba ko jome ban slap ban set bor yang ka bakren bat kum joro yo pai lang jome ban play ki score ki bakin jam sim ban yo snow ya ka tin jome ka ban long shisha ko tra ke jingar khu you wait badan ha ka ni ka jak dia say bat kum joro tra ki ba pet lemba ka ni ka live telecast ha ka ni ka step up lai duai bagi pani ka ni ha ka teng ka badan bor ka jong chisu amen Ngimla ban ya lat na ka team ya ka balabo yang iban grand kata galong na ka proverb ka balai puai bat ke khot ka ba shipo ilio snow ya ka jingwai na ka sengte na ni shlong balarwai yang i shapang ka team bat ka nget ba ka lalong ka kubor ka message yang i ha ka ni ka step lemba ka kubor ka bangi lemba ka jingwai ka bangi larwa bangi lar ka sengte ka larwai Bat ka benta ka ba ya pusot lang ha ka ni ka step kalong na ba ka dor jongka ka kamkor shibun ya ki ruby ka dor jongka ka kamkor shibun ya ki ruby kata ka de ka team ka ba ngile kren nado ka basdang jong ka ni ka women's week hado ka ni ka sngi ka ba menta ya ka ni ka proverb Tip balatho dausim Lemuel hakata ke jingtho jungu hakane ke proverb ka balai kuai ben ban bon ki scholar ki bible scholar le thu bale pen stream yo news im la ban de Solomon nama ki thoughts lani kita ki kintin ki bakren lani ke wan ra yangi ya kata ka ke jimut jong sim Solomon habokren ha ka ni ka proverb baro ki proverb hoy ki de bala compile na ki priu basta tho da ki rusta bat khambon na ki ni ki proverb ki de Solomon de sim basta tam ha ka bible bala tho balong ki sneng yangi ka jingkan tu yangi nado yo khna samla ilong mi long pa ilong ying long sem kintin jong ka jing star kawan ra shisha ka jingar khu yang ini ai ngo ya kini ki proverb jong Solomon kala long shisha ke chi hikai ba krau yang i ya ke jing kristan ga jongi but hadani ka benta na do kala nong ba dekhat ka ba shipo proverb ka ba life away dekhat ka ba shipo hato ka ba life away la kren yang i shapang ka ni ka kentei la keren yang ni la ai luksa ya gini ka kentai ka ba dei ban yo ya ke jiro namar ka kentai ka ba bha ka kentai ka ba shampang ka kentai ka ba don shisha ya ka ta ka jidei ka ba embat ublai ka ba shakti yo ublai ka kentai ka ba long ka jingkar khu ya lau jong tunga kurem jongka ka kentai ka ba long ka jingkar khu ye ki khôn ki jongka ka yeng ka sem ka jongka ka kentai ka balong ka jingkar khu wadi ki briu ki para marjan jongka
lani kita kibaduk kibakerdu nama ka kener ya lagi ti bat ka ai ya kita kijing ai jongka ha kita kibakerdu bat kibadon ha ka jingdon kam ki jongka na jongki bat ka long ka kentai ka bala peni cenat ya ka yi om dang tang da ki jan phong ka ba ka phong Henry ka do no jongka ka kren ya ka jinglong babha ya ka jing em jongka ka bala dei shisha banyo ya ka jiro ka kentai ka ba phong ya kita ki jan kup ki ba don burong ka ba itenat ki ba remdor ka ba la peni tenat shisha ya lau tengah jongka bat ka long ka kentai shisha ka ba dei banyo ya ka jiro bat ha ka ni ka step runga kwa ban ra ya ka ni hi ka jingai hapdeng jongpi ki para kentai bat kumjuru ah ka balang hi baro kowe namala digi kren tang ke kubor jong ki kentai le se na deng jong pi ki rangba ki shenrang ki nongo ke digi kubor tang ki kentai henrei ke tin ublei ka don ya ka ban kren ya ka ban kentu ya ka ban maham lani ya ka ban pensloringi ya ka ban aimen sem yang i wei habangi kren ya ka tin ka jong blei Mangalaban wan ra ya kani ke cingikai ha kani ke step syapang kani ke kentai kabaya deiru ya katakan nuksa ya ke cingadai jongi ke balang bat ublei ke cingadai jongi ke balang bat uji supres bat ha kani ke step mangalaban wan ra ikin riu teli ki benta han riu teli ki point ki banyak keren ha kani ke proverb ka balai puwei ke dekat ke bashipau hado ka balai puwei haki lai teli hakin riu teli ki benta ki bangin ya keren ha kani ke step bangangai kan long ka jinggerku bat ka jimentoy ke bakrau ya pi ka benta ka baning kong ka banya pek hang ni ha le tu yangi ha ka proverb ka balai puwei ka dekat ka balai pau kong ka jingi tenat kalong ka jing syukur ka jing babriu kalong ka bathala henrei ka kentai ka basyapting yo trai kata ka banyo yaro ka kentai ka basyapting yo trai kata ken ka banyo yaro hangning yo i ya ka tinu blai ba ka kreningi kong ba ka jingi tenat bana syabar ka de ka jing syukur bat kata ka jing babriu kalong ka bathala kamdei ban shipen itenat tanna bar ban tak ban pain ban make up lani ban penitenat ikijan tanna ka ai ka bashabar henry ka bible ki to yang igong bakata ka kentai ka bashapting yo try ka dei ban yo ya ka jiro amen hallelujah nginlong kita ki kentai ki bashapting yo try ngamben lani ngam kentho ya ka jiriam internet kalong ka badon buram ka bangin riam internet kalong ka basngo tenat ingi kintai bangin riam in peni tenat kita ki jing riam ki barem dor kita ki jingkop jing lani ki jingdeng ki barong dor henry kata kalong tang ke ai ke bana shabar henry ke ai ke ba kongsan ba ke ai ke ba don kam kadi ba briu ba shapo jami Priu basyapo jong ka kentai. Badam keren ru tang ya ka kentai. Henry ka keren ru yu wei puwei nak deng jong pi ya ka balang hi baro kowe. Amen. Utau priu basyapo ka dono jong pi. Pisngau to. Uba kumno utau priu basyapo jong ka dono jong pi. Jong ka jingem jong pi. Hamni la ya to yang i kata ka ba syapting ya oblay ka jingem jonga ba jongpi ka ba kongsan bangin bo ya kata ka jing syapting ya oblay amen lah beri na ba pau lagi don shisha ya ka jing syapting ya oblay kan pelat yangi na ki jing snew kan pelat yangi na ki jing kan pelat yangi na kita ki jing penshoy ki ba wan ha ka jingem ga jongi Bo ya kata ka jing syapting ya oblay lah beri la bapau habadon ki briu la na bilong marway kan mau pidon tang ma pi bad oblay la ne pidon tang ma pi bad usaitan
Lada pi ai jaga yo Satan ule don bor haka jingim jompi. Henry lada pi boy ki shifting yo blay. U blay yo haka jingim jompi. Haka jing long try ka jong u haka jingim jompi. Hallelujah. Tenaga taga daw don kam ya kata ka shifting yo blay. Ka jing shifting yo blay. Ka de ka jing sedang jong ka jing tip o Solomon. Ka jing tip ya ka babaha. Bat ka jing kentat ru ya ka basniu. Ka jing shifting yo blay, ka jing shon ya ka basniu. Naga taga daw kum ki kun ki jong blay kum ka balang. Don kam ban don ya ka jing shifting yo blay. Amen. Kan pelong ya pi ya ka ba pin snow tu hak no ba pi don blay don bat pi. Pat chua ban shim ya ka nu ka rai. Pihaban snow tu hatu kani kalong kabapen snow hayo blay ne kabapen snow si yo blay kan mau ba pin bo yo blay uban ningkong ha ka jim jompi kaktin ka jom blay ka ban yalam ya ka jim ka jompi bandon ka ji dai ka ba em jompi ba du blay hang ni la ya tu ya ngi shapang kani ka kentai ka bible ka ong ha kani ka ong ha kani ka lenong ba kadon ke kaji shifting ya oblay bala ngi puli ha ka Timothy kala nang ba san ba ka dekat ka ba san ru la kren ni kente ka ba yai ne ha ki jingker pat bat ki jingduai men me bat men sni ka kermen ha oblay kum ka balang ken mau bagi don ne ke ji yai ne jongi bat oblay bandon kata ke ji dei ka ba em ba du Jesus Christ bandon kata relationship kabalong very close baru try. Kecing duai baru try. Kecing shaman sim ga jombi. Bible ka ong ba kecing kerpat ba kecing duai men mir bat men sni ka kermen hau play. Kani keng kalong kata ka kentai ka ba shifting yo play. Bat ka balang ru kadai ban long ka ba shifting yo play. Mangaban mapi gilong kita khot jong ka balang kabadai ka met ka jong kres. Hallelujah. Ladang ibu ia kata ka ji shifting yo blay. Kan pelong yangi bangin em ka jing em ka ba khoi ka ba kentang khma jong blay. Ka jing em ka ba yai ka kum ka mon jong blay ba blay un shem ya ka ji snow ha ha ka jing em ka jongi. Ha ka Bible le tu yangi ba ha ka na Testament ka ba rem may don ki briu ki jong blay don ki kentay barat ba ka Bible ki ba shifting yo blay ka Esther ka shifting yo blay ka Ruth ka shifting yo blay ba em ka Deborah ka shifting yo blay ka Hannah ka shifting yo blay ka Sarah ka shifting yo blay bat kum ju nam ta jung ha ba jong pi langi dei ki lang kmi lai dei samla kan mau haba pi bo ya ka ji shifting yo blay kan pelong ya ka ji em jong pi ka ji em ka bajak amen ka ji em ka bajak ko blay un shem ya ka ji snob ha ka ji em ka jong pi na ka ta ka daw pelong ya ka ta ka ji shifting jong pi yo blay hang no pi don kan mau bo try don ban pelong ya pi ba pin nang ban ie yo try ban wad ya ka kemat ka jong ban shikri hok yo try ban don shisha kata ke jing ya dei lemba ke jing duai ke jing sai ke jong pi lemba ke jing puli ke tin ke jong blay ban bat ya ka an ke jong ke tin blay ban shem ya ka tin jong blay ke balong ke jing sneng ke jing pen bek ha ke jing em ke jong pi kata ken ka dei ke jing em ka ba shakti yo blay kan mau la dangi le klet shisha ya ka tin blay ya ke jing dei jong i ba do blay Soitan ukloy ya kawan wan ban kunrup haka jingim ka jungi unjok ma haka jingim jungi Henry la bibo ningkong yo blay haka jingim ka jongpi bibo ningkong yo Jesus Christ ban ningkong haka jingim jongpi Soitan nom la ban yelet ma u soitan nom la ban jok ma ka jingim wan ban yele wan ban shoy wan chibon ki lat ke lenti kum no ban turch ma Henry haba pis kem ya ka jingdei jongpi ba du blay Pibo yo Jisu balong mat padeng ka GM jongpi. Utran ya lama ka GM jongpi.
bat hang ta ken pinyo ya ke jing job ha ke jing em ka jong pi amen kapalang ka don kam bandon ya ke jing shapti yo blay mapi ki bangai pi don kam bandon ya ke jing shapti yo blay namam don por ban sneng ban kentu la nang pen bai pi henry la da pi don shi sha ya ka don ban shapti yo blay kata ken kan long ka jing ker khu ya pi kata ken kan long ka jing man toy ya ka jing em ka jong pi kata ka de ka benta ka ban ning kong bang ye pet na ka ni ka kita ka benta ka ba ar ka bang inyo i ha ka ni ka kan thai ka don ye kata ka jing long jing em ka ba ba ka jing long jing em jong ka ba dei ban yo ya ka jing yero Bible kia tu yang ni hang ni ka om ka ang yala ka shentur da ka jing sta ka kran ni ka tin da ka jing sta mangi kum ki para kentai tungin kran ni ka tin da ka jing sta ha yeng stem ha ki kon ki ti ha ki lok ki jor la ne ha shabar na ka yeng ka jong play gidon kam man kran ni ka tin da ka jing sta ka Bible ka ya tu yang ni ka ong kum ni ha ka de khot ka ba ar pun riu ka ong kum ni ka tha abs ar pun riu ka ang yala ka shentur ha ka jing stan bagi an ka jiles pun jong ka ho tule jong ka keren ya ka ketien da ka jing stan kum ki para bangai kum ka balang ngidon gamban yo ya ka jing stan kam dei tang ki kentai ngoi pi para bangai baro don gamban don ka jing stan kontrol yo tule ke bangi keren la ha yeng le shabar nama teng new tele ipen mong iki breu dau new tele ipen snew iki breu dau new tele ngitem iki breu ba dau new tele kawan rak ka jing mong ha ka donut ka joni henry kum kan ni ka kentai ka bible ka ong ba ka ang yala ka shintur ha ka jing start kan mau idon kam ba ka bor ka jing yap ka jing em ba ka jing yap ong ka tinu play ka shamo tele bangi keren Ikren ni ka ba em ka jing em ka wan. Ikren ni ka ba bah ka jing bah ka wan. Ikren ni ka jing yap ka wan. Ikren ni ka jing gerku ka wan. Ikren ni ka jing tem ka wan. Then na ka ta ka daw barbor ngin ong try ayang ka jing start kum no bang ikren. Habar hayeng la ni shabar. Baka nuno ka tin ka bang ikren itang pa yos ngo kinlong ka jing gerku. Amen. Kinlong ka jingger ku lembah ka tin ka banga kren bat lembah ka ay ka banga penpau shiki breu te bon sin ni bakla ka ay bang bakla de ho tli ka bangi kren ni pen mong ki breu ki tin teng ngila kam bang ilong kita ki ba tep yo tra ki kon ki job le ki banget ki sta henry ki tin ki tli ba kren shabar ka penja burom ye ka teng ka job tra kani ka kentai ka keren ye ka tin da ka jing start ka ang ye ka tin da ka jing start ko ki kun ki jong play ha ka balang kan mau ka wei ka tin ka bangi keren ai ka long ka jingger ku ye ki wei pat amen ka long ka jingger ku ye ki ta ki ba yo snow nang ta ka ni ka briu le tu ye ngi ye ka ta ka jing long jing em ba ha ka jong ka kanang kumno ban sumar ya ka yeng ka sem ka jongka kadon lagi jinglong jong ka jinglong ka babha jongka ha ka ji dei jongka ba blok ha ka ji dei jongka ba ki kun ha ka ji dei ba ki brio bat ka bible ke to yangi la yo ka ni ka brio la yo ka nya ka ta ka ji ro ha ka jing em ka jongka te na ka ta ka dau kum ki bangai haka balang rungi don kam idon kam ban don ya kata ka jinglong jing em ka babaha haka jing em ka jongi ki priu ki yet yangi ka ba kum no ngilong ya sngoten nat ya kini ka jing ya kini ka jing ruai ka la ruai ka sengin thai ngilong ka sharak
kalong ka jing shisha bakraw ngilong ka syarak ngilong ka jing syai syagani ka pertai amen lembah ka jing em jongi kibriu ki pajini hato ka don em ka dur ka jong kres ha ka jing em ka jongi lanyo ben ya ka kerteng ka jong trai lembah ka jing em ka jongi lani la pendan muram ya ka kerteng ka jong trai lembah ka jing em ka jongi haleluya uci suong pipilong ke syarak jong gani pipilong ke jing syai jong gani ke pertai om la ban bure ya kata ke jing syai lani kita ke shnong kabadon halor ulung lani kita ke syarak inju tang ban ngintap ya kada ke syam henry ke syarak ke dei bandon ha ke ding penyeng syarak bagan ai ke jing syai ha kabadon ban mangaban mapi ngilong ke jing syai jong gani ke pertai haleluya lembagi jing em jongi ke bangi em man la kesngi ngilek se ki jing jaga tray ki jongi ki office ki jongi ngio i ya ke jing ken riang jongi briu hakini kesngi pan hangno nyo i ya ke buram ka jong trai de lembagi jing em jonga ba jong pi amen ke jing em jonga ba jong pi ken kan long ka syarak syaka perkai bagi briu video i ya ke dur ka jong Jesus Christ la ka tin ka bangi kren la de ka kam ka bangi le ka jinglong jing em ka baman ke sngi kan reflect kan ya ka buram ka jong trai ngilong ka jing syai jong ka ni ka pertai kan mau hangno ba pi bidon pilong ka ta ka jing syai ki bri ki pek ka jing syai wat ai ba ka jing syai Chris antap no da kata ka syang an penlip no da kata ka syang haleluya let's say pi dala de pim snoto ya kata henry ka pertai ka pek shapi ki kwa ban bo ni pi bon hot kini ro pi o kini shisha ki long ka jing shai kini ki long ka jing shai henry dala bakla ki ong kum no kan kita ki long ka jing shai namar balai ka jing long jing em jong ki kalong kum ki brio ka pertai kita ki bang long kristan tena kata kadau kan mau bapit ka jing long jing em jongi kekeren kan ya ke buram ka jong trai amen kekeren kan ya ke buram ka jong trai upol to haga ka shiti jong u shage Ephesus kala nong ka basau ka de khot ka ba ar tongin ya pet ka shiti upol shage Ephesus kala nong ka basau bat ka de khot ka ba ar ter kong ni ba pin bu no shapang ka ta ka jinglong jong pi ka ba men shua yo brio wat men ken ni balanang pot ka ba kum ki jikwa ka ji shukor barong patma ye pi ka men sem ka jimot jong pi ba pin kup yo brio wat mai ya bala penlong ha ka dur blai ha ka hok ha ka jin khoi bat ka jin shisha amen ken mau bangilong kita ki brio ki jong blai bangin kup ye ki brio yo brio wat mai bala penlong ha ka dur ka jong blai ha ka hok ha ka jing khoi bat ha ka jing shisha insan ha ka jing long ru blai la den pule shisho ya ka tu ka benta pinyo i ya ki ai ki jing long ka ba men shua pi ap i no bat hin wan cha ka ta ki jing long bat mai of Jesus Christ ki jing no ba ka Bible kong kita go Christ ha nama kita go Christ ki long ki jing thao bat mai ki ai berem ki la do no hakmi ki ai baro ki la jialong ki bat mai amen baka pertai ka kwa yangi bangin yo i ken ya ki so ki jong Chris ha ka jing em ga jong ki so jong ku Chris ki so ki jong man sei ba khut ken pau ha ka jing em jong i ka Bible ga ya to yangi Galatia kala nong ka ba san ba ka dikot ka ba ar ka ong kum ni henry so jong man sei ulong ka jing i ka jing kemen ka jing sok ka jing syaslam ka jing lesbon ka jing bha ka jing aine kajing jam not bat ka bor halol lati pada puli ya kajing long jong kani ka kentai ka provoke ka balai poe pedio i ka don lot ya kini ki qualities ka don ya kini ki so jong man sim ya kata kajing i bakalaban i ya lau jong tanga bagan i ya ki wei ban i ru kita ki badok ki bakerdo ka don ya kata kajing kemen nama ka jing long jong ka kajing long babaha jaga ka penlapau ya kata kajing kemen ha ka dono jong ka ni na kata dau
tengah jong kau ye ro ye ka kadon ye ke jing sok kadon ke jing shaslem mapdeng ke jing shashitom la ne ke jing tray shitom jong ka kadon ke jing shaslem nanta kadon ri ka donor ban lesbon man pli ya la ka kti ban knere kti kita ke bedok ki ba kerdo nanta de kadon ya kata ke jing bha ke jing long ba bha jong ka jing yai ne jong ka ke jing ne jong ka la utnga jong ka kala dok la kala dei ya ka banyo ya ke jing ro ba ke jing ne jong ka ba du blai ke jing jem no ba ki bor halor la de kamot kala ban control hap deng ki jing ki temptation ki bai kendo hap deng ki jing ka ba kaman kala ban control ya la di namaga don yo so jong men si ka balang ka dei ban pau ya ki so ki jong ya u so jong men si ba ku jong kini ki kendai tali kita ki so jong u men si ba ku dei ban pau ha ka do no jong nga ba jong pi hallelujah imla ban shuong o ba ka dei ni dei tang kum ki briu ho ni dei ki briu henry man ka por ni be sa ka ke jing janai ni be sa ka jing kentang ni be sa ka ke jing khoi bag nyu i ya ka buram ka jong trai ba ki jing habriu ka jong trai ha ka jing em ka jong i ha ka jing em ka jong pi kum ka balang kata ka dei ka ei ka banta ka ba ar ka banta ka ba lai hang ni le thu ya ka ni ya ka ni ka briu omba ka pendan buram yau tengah jong ka pendan buram ya lau jong tengah ka balang ka dei ban pendan buram keng yau Jesus Christ hallelujah ka balang ka dei ban pendan buram yau Jesus Christ ulong ma u keng uta utinga lani unong let kurim jong ka balang ka Bible kia tu yang i hagani ka nong ka balai puai ka khat bakhat wei kong baka do no utinga jong ka shania haka te kerdu ka jing mentoi ka lep ha ya u te ka basniu baro ke sngi ki jing em jong ka ha ka di khat ka ba ar pulai kong yau tengah jong ka la itu ai ki kerdop na bau shong apdeng ki temen masan jong kari yau tengah jong ka la itu aga kerdop kamot la yo i ken bau de tengah jong ka ni ka ken thai ba ka nang ban pen kok ngo la ne ban pen dan buram ya lau jong tengah ban peni tenan ba ka Bible ka ong ba yau tengah jong ka la itu na jangai bau de tengah na do ka riam ka bai ka jim jong u ban itu bau long tengah jong ka ni ka ken thai ba pha ka kran ru ya ke jim jong i kum ki ken thai Kristan ki bangen kumno bangin pendan buram ya lagi jong di tengah lagi jong di kurim ngiem ha ka jong ka ba mentang yo i shisha ya ke jing sniu ke jing pat jing pra ke yeng ke sem ban yo i bam dot chu ke jing shanya ha ke ji dei ru syukurim yo i ke jing penyap ke tengah ke penyap ya lau tengah la niu tengah penyap ya la ke tengah ha ka perthai mentang ngi yo i ke ta ke jing bam shanya ka jing le tam jong kita ke syukurim bat kalong ke ei ke ba snowsi ban ong ba ki Kristan ru ki dam don hagani ke jimlang henreng yo i ba hagani ke Bible ke to ingi ke ong ba ka do no du tengah jong ka shania haka hallelujah ka do no du tengah ke shania haka te kerdu ke jimentoi kamot udon ni ke shania yala ke jong ka kuren Barhabang wan ban pendai yang ngi ke palang baru Jesus Christ. Ngi long kata kanong let kurim ke jong Jesus Christ. Kan mau kan ba ai bau Jesus Christ on shem ya kata kini shanya hage jingem jong aba jong pi. Amen. Badun un pet itenan mong kani kan kade kata kanong let kurim ke jonga. Kani kapalang kani kanong let kurim ke jong nga wa dik kumno kain ban poino ay kata kasngi ba kraw bangan ni syong ringkat bat kani kanong let kurim kabade kabalang ka jong Jesus Christ kadai mangaban mapi gi dekot jong kabalang ka jong Jesus Christ Jesus Christ pan krek kanya ta kasngi ba kraw wa menyo ban ni syong ringkat lembat mangaban mapi rungin kan mau ya kata kasngi ba kraw kabang ngi long kinong let kurim ka jong Jesus Christ ka Bible kaya to yang i haga
Haga shitiu upol sya Ephesus. Ka shitiu upol sya Ephesus kalenong kaba hangni la kren ru ya ki kentai bala penyesrim ru ya ki kentai kum kabalang ba dio tanga kum u Jesus Christ. Ong kum ni kan ba ar. Kum ki kentai tu pen ko ngo ya la de ki tanga lagi jong hi kum ba hau try. Na ba utanga ulong kli jong ka tanga kum ba Christ ru ulong kli jong ka balang. Ka ba ulong unong pen em ya ka met. Jesus Christ ulong kli jong ka balang. Ulong nong pen em ya kamen Henry kumba kap ta ka balang ka pen hapo ya la dio Chris kum taru ki kin thei kin le ha ki tnga jong ki e baro ha ki khot ka ban la bun rio kong baun yo pen khu ya ka ha bala sat ya ka da ki ting sat ka da ka kchin baun yo pen yen ya ka kmat haladehi ka balang ka badan buram ka bom don ka batobria lani ka basti lani ka e ru ba kum kita Henry ka bakan yo long ba khuy bat klem jing duna amen hallelujah Jesus Christ walong ma u kli jong ka balang ulong ma u tuma jong kata ka nong lai korin u kwa kain bagata ka balang kan pen khuy ya ladi nang ta kan long ka ba khuy bat ba klem jing duna hakmat jong ka balang ka ba don buram kabalang kabam don kabat tobria lani kabasti haka Henry kanong kabakut ba klem jingduna ong kaktin ka jomblay mangaban mapi Jesus Christ kwa bangin day ban long sti haka jing haka ta ka jing long mansim ka jongi ngim day ban long kita kibat tobria haka jing long jing em jongi ngim day ban don ban kata ka jing syak kano pop haka jing em ka jongi wa yang i bangin rikut bangin long kentang hado kata kesni jong ka jingwan ka jong hado kata kesni bangin ye syam yo Jesus Christ kata ken ka bau Jesus kwa yang i kum ka balang kum bau tengah ukwa ken ya kala ka jong ka tengah jong ka ban pendon burom ya jong tengah Jesus Christ ukwa ken ya kata ka balang ka ban long kata ka balang ka badon burom ka ba klem jing to abria ka bam don jing jigot lane ke jing tinget haga kata kain ke balang ke bau Jisu akmi bau kwa dik bahkan wat no kata ke por haga bau ai ya kata ke por ka bau wong bahkan ni ke lang dai ke por jong ke jing ke tiu kurem jong kun lang rat haga bau Jisu unwan man shao no ya kata ke balang ke balong kanong lai kurem ka jong haleluya haleluya kalong ka ke bang hapan perkat ya ke jingim ga jongi ka benta ka basau ka bangi pet hani sapang gani ka kentai tong ini pet ya gani ka kentai ka bible ka tu yang ni ka ong kumno ha ka dekot ka ba arpusau bat arpusan ka ong kumno ka thau ki janlinan bat kadi yaki bat ai ke jing panpo ai binong khaya do harusan arwar kathau ladi ki singli bala su sentiu lai ki jankup jen sem jongka ki long ki linen bani bat bajan sau betu kabor baka jing kabor baka buram ki long ke jankup jongka bat kerki kabor ka ban sawan kabor baka buram ke long ke jankup jongka kalong ka basngo tenat ru bangin penwan ham tam hagi ni gisni hagi ji dei jongi literally ru kalong ka eke ba sngo tenat kumno bangin pendon burom yala di hata ki jankup lani ki jan pong ki jingi ki ba itenat ki ba idon burom amen ngem hagani ka jok ka ba menta teng ngilayo la isat met ya ke kampong ya ki jan ki nyat ke bom ya desho ban wan rashu ya ke buram ka joblei tenah kata kadau kren ya ki kentai kren ro ya ki shenram to ai ba ki jan pong jengi ki long ki ba don buram ki ba itenat ki ba remdor bat bleu yo ke buram pada karyam ke baik ke bangin iriam balang gabu ro yang i ya kata kajing
mana bakumno bangin pendon buram yo dry hagariam ke baik ke jemi kamtam habangi wan se ke ye ke jauh belai lani bangi don hakata ka putpit na bagi briu ki pet ke ai ka bangi ngiriam ke ai ka bangi ngile hato kawan rak ne em ye ke buram ke jauh belai tena kata ka dau ke mau ke riam ke baik ke bangi ngiriam ru ai bakan long ke baton buram ke ba itnat hakamat jauh belai amen bat ke ai ke bangi pet ru hang ni ke ai pat ke be dei bat ke jing long men sim lagi pai menta haga kitab Isaya kalau nong kebat meriu puwei bat ke dekot kaba shipo hang ni ke ong kum ni kan riu puwei bat ke dekot ba shipo ke ong kum ni ngan syat kemen how try kemen sim jonga kan syat kemen how blay jonga namaru lapan kup yanga da ke jan kup ke jing penim ulapan pom yanga da ke jan ke hok kumbau nong lek kurim usim yalade da ke jing sen sintiu bat kumba ka nong lek kurim ke penitenat yalade dala ki jing deng ka bible ye tu yangi ko ngan shat kemen how try kemen sim jonga ka sngok men how play jonga namau pen pom yanga pen kup yanga ka jan kup jong ka jing pen kum nongin yo ya gani ka jan kup jong ka jing pen ka jan kup jong ka jing pen ka dai ken ha ka klip mat bangi kala ka bamut ngila priang yo Jesus Christ ka monong pen jongi bani kita ki jing le ran jong ka pop bani kita ki por ki jong satan ki bawan hak ki ba late mrau yang i men shua Henry ka klip mat ka bangi priang yo Jesus Christ ngi kala bamut na ka pop ngi priang yo Jesus Christ ngi priang roy ki jing baptis Gajimban baptis dan ban mabi pop ke jongi. Ngikop ken ya kata kajan kop jong gajimbanem. Haleluya. Kamut kaburom ka jong try katap yangi. Ngidon ya ka hok ka jong Jesus Christ. Habale se usaitan. Ulaban mudui lani ulaban kenyum. Henry boyo ya kata ka Jacob ka jong Jesus Christ lasat yangi da senam da jong Jesus lapan ko yangi lapan kesan yangi barang dan show kata ka jing penrem bagi pong ken ya kita ki Jacob jong ka jing penem haleluya barang ki pen oh yo ya ka jing penem ka jong Jesus Christ ya ka jing maaf ka jong ya Jesus Christ bala maaf ki pam bala sat lapan ko bagi pong ya kata ka Jacob jong ka jing penem Haleluya. Din nakataga daw kung kibangan. Kung kabalang kan mau. Wat ay bagata ka Jacob jang ka jing penem kaban tingit no. Lani kaban tok briano dan kita kiban le biang ya kita ka pop kaba ngila le hakipon kaba mensua. Henry kan mau ban record ya kata ka Jacob jang ka jing penem. Hado kata ka sni ban Yeshem ban Jesus Christ. Haleluya. Kani kalong ka ay kabang yo na kaktin ka jong blay. Baula pan pong yang ada ka Jacob ka hok. Kan mau ngidon ya kata ka Jacob ka hok kan. Om da ka hok ka jongi. Da ka hok ka jongi nya mamla ban pau hakmat jong blay. Henry day tang da ka hok ka jong Jesus Christ. Day tang ka bangi penrit yala di ngila kelaba mod ngila pedang yo Jesus Christ baru blay yo kan ya ka hok ka jong Jesus Christ. Yo kata ka Jacob jong ka jing penem. Yo kata ka senam ka jong Jesus Christ. Kepala sat yangi katakan ka penkesan ya ka jingem jongi hakmat jong blay. Bar hakmat jong setan ro. Haleluya. Kata ka day kay kabangi haban snoto. Ka Bible ga to yang iru kan mau bakani ka brio le to yang i ka ong bakum no ka pong ya kita ki jan linen ki bani. Ki basau betu. Ki jan linen bani bat basau betu. Ki day kita ki jan linen kita ki jan kop lain ki jan pong ki baram dor. Ki batang ki brio ki baruspa lain ki day na ki ying sim ki bapong ya kita ki jan linen bani bat ki jan lain ki jan linen basau betu. Hang ni ka Bible ka ong baka tau lagi ki singkli bala su sentiu ki jan kop jan sem jong ka ki long ki linen bani bat ki jan sau betu. Kadon kita ki jan jong ka ki ba itnat hato kata-kata
Kipa remdor, kipa dei kita ki jankup jong ke jinglong sim. Katakan kapag ni ka priyo gato. Bal bangi pai saka balang ka jo Jesus Christ. Jesus Christ ukren haga kitab jikpen pau. Haga kitab jikpen pau kalanong kabakhat kendai. Kalanong kabakhat kendai baka dukhat kabapra ka ong kuno. Tila ay haka bakan Yakub ya ka jalinan bani bakut batingsan namar katakan ka jalinan bani kalongken ka jile hok jong kiriu ko. Hallelujah. Hato pinch motor ya ladi bangakop ya kani ka jalinan ka bani ka jalinan ka sauto ka jalinan ka ba uplayu ay hangi. Hallelujah. But pakataka jalinan jungi. Ngin rikod kalong kabatengsyan, kabaitanat. But kipriyor kanyo ya kataka jintensyan, jong kataka jalinan kabani. Kajankop kabani. Kabasaw bato, kabamangi, bau cisu penkop kan yangi. Nado kataka sengi kabangilang pedang yau. Bani hap bankop ya kataka jalinan kabani. Baka buram ka jong utray. Kanlong haka jing im ka jongi. Hallelujah. Kani kalong ka kabang yu nagkaktin ka jong blay. Kabantang ka basaw. Kabantang ka basan. Saw tuling ilapay. Kabantang ka basan pan. Hangni kani ka briw. Kadon ya kata ka jinglong. Jong ka haba ka pet. Ya kita kibaduk kibakerdu. Kamla syak hagadikot ka ba arpo ang kumni kapli ya laki ti hagi badok shisha bat ka kneri laki ti hagi bakardu kata ka panahon ya ka dono jongka kadon ni kata ki jinglong ka basbun ka jinglong bas ngau sanay ban ngau khya ya kini ki badok lana kita ki badana pedang ka jingkardu kalong ru ka jihika ya ni kum ka balang bangi ide bandonnya kini ka dono dru tang ke ji shikri jong iyo blay and re ka way na ke ji shikri jong ka ji leis nay jong iyo ka de way ka ministry ka bo blay siyam jing sobha ka bangila ban le bha ya ki badok ki bakardo ha ki ji i jong ki ha ka jing don kam jong ki ngisngau tanan bangi ayo ha ka ne ka ministry jong i kum ka sengen thai Ako ban ay kublay kerpang nang ta jong pi ki long yeng long sem ki balawan ra ki tiar jong pi na ki yeng sem bangila ban dai ay ya ki tu ki badon na play ka jing dok ka jing kerdo ki bala ban penon kam ya ki tiar ki jong i play na ker khu ya pi ka balang ba ki para ngai ki balawan ra da ka don basbun ba bangila ban shakri ya ka ni ki jing shakri kala long shi sha ka way ka message sa ka perthai play ki don ki priu shibon ki badon kam ya ki ni ki jing don kam haka ji em ga jong bon sin yim jong perkhat igata ni syukran play sa ker khu ya pi Henry iklat ban le spon ban iklat ban le isnay nang ta jong ki kani ke jing le isnay bat ke jing le spon ka dai ka way ke ji shakri ha ka balang ka pol thwa ke shiti jong u shakin nong rom ba ka jing le isnay ba ka jing sam isnay ke jing ai ka dai ka way ba bangai ke ban don la dingim don ki way bat ke ji shakri to yo ya ke jing shakri jong jing le isnay ba ka jing sam isnay ya ki bedok ba don ba ding jing gerdo ba kata kan long ka jingger khu ba kraw ki jing ai jo pi kan long ka jingger khu ba kraw nang ta ki tu ki briu ji suong men bangat ngan pila ai bam yang men mga sliang pila ai di yang ba men ta bang lingkhoi pila penkop yang ka ha ki kliong meno try met ngan men sliang ba met ngan ana aga ba mele ik beret haki tu ba mele ik nam ta ki beret baduk mele ke yang amen Dekat ni kalau kau way ke ministry ke bangin kan mau, yang itu badan ke ni haban per kaman duai dong dar jang ki, try don gitu badan ke dona ke haka yo ke kuat, ki bam yo ke bam shikin tien ban bam, terku ye ki, ai bagi jingle bah jung ingkan kener ke ti shiki, bahkan long ke jimen toy, kan long ke jingker ku ye ki, kan ni ngapen selori ke balang bangin don ni ke ministry, habi yo kita gibdok bekerdo, ile ke jingle isnai nam ta jang ki. Bible dia tu ini provoke kenal kan dia ukong utabale isnay na tabadok wai keliang siya utray bad ya kicing ya bad ya ka bainong utray sa iPad hao
Ile nam ta ki badok badon kijing gidon hapdeng kijing ni ai keliam syau traken mau trau sesiupat ya kata garam syengi ngim du nong man le bha ya ki badok ki badon ka badon hapdeng kijing ke ki tiar ba pi ai kala long kijing ku nam ta ki brio mau trau sekerku pat ya pi ya ke ki ba la ai ha ka bare la ne ha ka ba blame kerku ya pi bat penlon pelin ya kini kada ya kini ka pentha bangin ai bat om tang kata ki badok bakado bagi pai pat sya ke jinglong mensim kapalang ka dei ban donye ka donut ban le nam ta ki mensim bala jot ki bala rem badan preng ke jingduk jok ke jinglong mensim ki bom batip yo try badan preng ki jinge badan preng ki jile badan preng ki jingkordet ke jinglong mensim jongki bon ki syap no klem ka jingtip yo blai dei na kata kadau jisu wong kumno to lek sya ka perthei mom bone dei ba pin lek sya ka perthei baro ko wei sedu ki nyu teli ki kontinen ka perthei lek sya kita ki briu ki badon kam ki long duk ha ka jinglong mensim ki batip yo try ki don na pleng kita ki jingling ki jing pisa ki jing ko na kata kadau ki lek ko wei ka pop hading ka wei ka pop ka balang kam dei ban si shong klik ti ban si hon tam ban si wan tang ha ga ji sai ban si biang ni ibon ki bangai ko gini ges ni ho ki ie yo try ngas ngo tanat ba ki ie yo try bat ka shuhon pat ye ki tang ba ki yo ya ke jimbam tang nam ta ya ladi let je sang na ko we ke jaka sha ko we ke jaka tang ya ladi hon tang ya ladi henry ni ka briu ka bible ye to ingi ka trai shitom ong ka bible kam ju thia ka thia tang khniat kenta ka khi dang mit ong ka bible ba ka syarak kam ju lep ha ka kam rathia ajong ka kikti jong ka ne ka thanya kita ki ya kita ki jing than jan ha kita ki ding kelain sai ong ka bible ka su ya kita ki jing su ba itenan ka pani tenat ki jain pong ki jailinen ka ai bagan salan la bagan khayi shi wei pat ban kumno bakala ban perkhat ru nam ta ki jinong kam jong ka kalong ka priu ka ba treshitam bar bangi perkhat sepang ki ke bak penjaman sim ngi shong suk palat hagini kisi ngim tre ban treshitam nam ta ke jing pen em ngi hon tang na benta ya lade layo jing pen em ya lade lapian ngi klat no abangi wer tongi ya lai street meeting tongi ya lai chaki ting sang ya la ken diat ki banwan kinong bai em ngabun kam ngadon ka kam ngadon ka tatangam la ban lai mau ji suong to lai se ka perthai traded ya ka jing pen em ka perthai ka don kam yang nga ba ye phi hagini gisni ngimla ban syukran tang hagi ying mani gi jongi ngimla ban yo nong pop hang ne yi mani ban syukran dia kata ka message jong kinong pop man ka por henry ni haban like ken syang perthai ka don kam yang nga ba ye phi nga ayo yo blay ban pau yang i hagan ni ga jis hagan ni ga sengen thai ngilai ya ka ban duai hagan ni ka women's week ka jing duai ka jing ta ya ka tin jo le haki jaka ki ba ki briu ki don apdeng ka jing paman ka ba kraw pitep kumno ka police bazar ka long kumno ki don ki kan thai ha ki tu ka jaka ki be em hap ki kamai jak po da ki kam auria na ki dile nuti ka joki manu ban ye tho ye ki manu ban dai duai na ba bangi rung hakani ka perthai ba kan jam sim na ba ga jidwa on khat no la ne kut no ye kita ki kendri je ka pop pen mat la ye ki iwan na popolo hapolo ye I kumno ki kan thai hatu mi supet yang tu arliang surok ki yang lagi bitter kiat bandi ye ban terwa ye kiat ba ki yo kamai je ka po ya la ka di ya la di ba la ka yin ka sen om tang hapo polo bazar henry po dem sing yang pio I ya ka jinjelai hatu ngin supet ta ki kmat ngin kap brep iki ka perthai ka don kam ya ka balang hakini kisi amen kai mangin le nam ta joki hatu ngin syukran ben mo ya ki uji suwong ngam simlawan nam ta ki ba hok henry ngawan nam ta ki ba pop ki yo ki jing kalabamon bagi jing kalabamon jing wei nang pop kanong ka jing kemen ka ba kraw ha ka hima ka jong play hallelujah te ka ai ka bangi le kum ki kristana kini kisi ni syukut tang ka jiwan sa ki seng ni syukut tang ka jiwan ni la dia bat ni klet no ya ka perthai ji suwong ki senran to let se ki lenti ba
to let sikil tishnong to let siki nomba siki nongret but ya to ya ke jingpen em ga jong benyalap ya gospel hato ka balang kristana ke ni si ayu kale kibriu ki shuyak menen apa polo apa yang jing duai ke jongi lani apa yang jing kran kandiat na gertin ka jong blai maham ki kibriu kimla ban pet ki kmatro ke jing di buat ke jing di drugs ke jing di kia but itang kat no hi makin nang kut men sim no ke balang ke kamram jong ka balang ha ki ni ke bagi le anam ta ke emlang salang ke bagi le anam ta ke shnong ka thau ni shipen klan ta yele di ni besar tang yela di ni bam tang yela di bagi klat no ban lei na mentaki we pa kadai ki jingken pen kendet ben riu ka bakrau ka bangi haban ni pek ya ki briu ki badon shisha ka jing tok ka jing long ki long desperate dan kam yo try ki don nak leng kita ki kma ka jim jongki manu ban ya la ki ngimla la dangi le se la dangi ong bangim ban ya la ki le se ki nom la ban snu 200 bangin le ban pen pra ya ki ni kut pas kam ke jong setan ban pen pra ya kita ki kendri jong ka pop pate mrau ki kandon ke ci pelai lo ya ki amen haleluya bangakwa bangai haga balang kin bun kam habangi ong bangin leit ban wat ki men sim bakodor ngin ya kersan kabala ngimla ya ladi ban ya lap henre ke jing leit lang jong pi bat ke jing leit lang jong ke jing ai men sim ke jing duai jong pi ban pen pat pen pra ya kitu ya kita ki kendri ki jong setan ban pen kut ki kendri jong setan bat pelai lu ni ki briu ki bala syek te mrau ka pop ha ki jing di drugs ka jing di kian ha ki jing to ha ki jing tem ha ki jing le paman ha ki jing le auria ki ni gisni bat te ke balang ke ni bakala ban le ngimla ban chu yang tang ha yin mani ma chu kren ni service ni sermon ki babiang henry ni haban le che ki briu ki badan kam haleluya kadon ba shalom kadon kam yang nga ba pi ki bangai kadon kam yang nga ba pi ki kristan ni gasi kayo polo kadon kam ban khu ya kayo polo dan kam lang ka baka balang agi ni gasi ka police bazan dan kam lang ka balang agi ni gasi kadon sanyong kadon kam ka balang agi ni gasi haleluya katake ni kadai ke jing tray jong ka balang si kamde ni tang ban shu o ni ape ke jing dry ngan shu marebe ngan shu light bay jak ban pen klanya ladi kan ha pen klanya ladi la da pile la da phim shim la le nam ta ki men sin ba kodor ka ji shikri ba shisha ba ma yo dry pia ban ye to ye ki way shaba u jisu la ne ban don ban ta ye ka ta ban wan ra ki ta la jat la rem shaka hima ga jong blai ka ta ken ka bo blai ka bo pan jing ken ye pi ong ki ni ken ki e ki bang la kini gen ki men sim ki bang lai le paman ra cha ka hima ka jami haleluya tengah kwa ba nang ni syapram kampe lagi long kandiat ka balang kampe lagi long bun henry ngin kampen yar ken ya ka jing trei jongi shaban na ka kendro jong ka balang haleluya ban shaban na kendro jong ka balang ban wat ita ki bala jak ki bala rem ki bala sakma bala do jing kemen bang patep syapang jisu badan apa ke jingdom dei mangabat mapiken banera ke jing shai ngilong ke jing shai syaka pertai amen ngilong ke syarak syaka pertai banyarap banyalai banra ke yau jisu syaki ngikenau ga bible le to yang ni ga kitab jong Joshua la don ko we ke kentai ke badai ka nuti baga kerteng jong ka Rahab kalau lese ka kibriu la ya ka kila kran ben na ke jinglong jing em jongka bakadon bakalong la nyo ben ni ka kalong aukas lese na ka na ka shnong ka jongka kadon po Jericho henry ni aingo yo blay ba blay pa i angot kinong sentiat ki jong Joshua Shua ban job tma ya ke Jericho kila let ban ha ke ying jong ka ni ka nuti ba ki rung ha ke ni ka nuti kani ke nuti da ka jing priang da ka jing snow kamen ka bakrau ong ka Bible kalau priang snow ha ya kini ki arwot kinong lam ktin kinong pek sentiat jong Joshua ban job ya ka Jericho ban kala buri ya ki arwot sap kapelan bajanai jong play ya kini kan Rahab kala buri ya kini ki arwot
Sidrong jong ka ying jong ka. Kam sim la siap tiang ya ka hukum ka jong sim jong Jericho. Henry kayo snow siapang ki Israel. Kayo snow siapang play ba em. Henry don balaban penai em ya ka. Perkat ya gani. Henry ai yo play ka plan ba janai ka jong play. Bau pa ikini ki aku ki no sentiat ban rul ka yingan nuti. Kadai ka plan bajanai bau play ut pen em ya ka rahap ka ying jong ka. Hallelujah. Let's say kung kipriya kung kirstan nanta kung nungin light sa gani ganuti kipriya kan kung nung ada kustan ada pengen bayang ka pulpit lani bapla sa widra indon ka jing snow. Henry ka ka plan ka jong play wala pa ikini ki arot sa ying jong ka rahap. Balay tu baka ni ka rahap bau si mo pa kipriya ban ong balay ying jong ka. Bau syano kitu kinong sentiat Israel gawan ban sentiat ikini ka sinong Jericho jongi. Karahap ko ang tip kilalet sa kamat. Kilalet kiwan te kilalet. Bat kilalet ban buri ya kini ki arut kinong sentiat. Baga Bible ki to ini ka ong kumno. Kilalet ya to yo kini kinong sentiat. Wong hak kami kadon ka di shapting ka bakraw. Ya pi na ma pi shakriyo play ba em. Kitip ya kataka kamba mo play la penengat ni katuriaw ka basaw. Bat kumno ba pila job ya kis im jung ki amar. Bat kumno ba play le lam lanti ya pi ka jing kenyu ka bakraw yangi. Bat shwa bat habang itip pa pinwan ne paro ka shnong galas shapting. Ya pi ba yo play ba em. Hallelujah. Snap ya kata perkat mudur. Hado kat no baka pertai ka pek syangi hakini kisni. Mano banya rak yaki. Mano banya to yaki. Hadongin syukbom no ka syentun. Hadongin syukli no ka kti. Pleng ki don kam ki no kalong desperate nam tau try. Kajing em jong ka si. Kam don jing sok, kam don jing kemen. Barang payo asgo syapang ki Israel. Syapang play jong ki Israel. Kakwa ban ngay no syaw new play jong ki Israel. Mano ban tip habang gibriw jong pertai ki pek chepi gi o i ken ya kata ki kwa ai ki wa dik ba pinya tu ya ki syapang uni Jesu ki tip ya ka kama ko play la le ke jing tip ke jing pla ka pila Henry ki ap lanu ken ba pit pli ya kata ke shentul jopi la ne ban le e nam ta jong ki. Hallelujah. Baka ni ka rahap ong ka Bible. Kala ya tulot ya kata ke jing long jong ka shnong. Balaburi ikini ki argut. Kita kinong sentiat ya kesinong Jericho. Baga Bible ya to ingi bat kalapan hiar naga kelki naga jingkangit jong kata kesinong bakan penhiar ikini ki argut hadin bagi kita kinong be lani kinong wat ya kini ki argut ki Israel kilale. Bat kini kilalai em. Baga om kumno tukin mau la pi one shakani ke sinong Jericho. Banjok ya kene Jericho ken mau ken ban ripen em yok pa jonga ya ke kemi jonga ikin men ki para jonga ken thai chana bat paro ke badan ke yenga jonga yanga pada ke yenga jonga. Hallelujah. Kata ke dei ke jingker pa jong karahap ke malong tang ke nuti bakini kinong lam tin ke lami ong tang ke ni ke wei ke kwa pan ong ya pa bandon kedak bagi wan hakani ke ying jong akan mau bapan te yung saisau hat nung ying jong pa bakani ke kelki bapan hap yangi bangin kan mau bangin rung hakani ke shnong bangin save ya kani ke shnong na ka jing penjot baga Bible ya tu ini pada bagi le tu yo Joshua kalapan kemen ni ke dono jong Joshua bon halet kenya ka ke shnong ban la penjot ya kata ke shnong barokwe penban yung saisau badon haga ying haga kelki jong kani ka rahap latip baka de ni kan ka bari penem la ni kan ka bayato ya ka kubor babha syapang kani ka shnong Jericho syapang blay jong ki bala ri penem ya ka rahap baka ying ka sen ka jong ka. Hallelujah. Bad hadu kat no ka plan ka jong blay nang ta ka ying jong ka rahap don shibon ki briu ki balese ki balalengkar ke jingim jongi kala banong ki kentai ki wala banong ki shenrang Henry la da ka balang kam ki kam le ai kini isni let's say ka ta ka jing penem kan wan ki wei pan lani
bleu unbo ya kata ke jing kain dan no pan jing kain na ka balang gini kesni dai na kata da ka balang ka di ban bun kam pelong ke ke bang ka bo ha ka dono jongi kam dai tang yang i bangin silong kum ni re i dai ya ka ban le e nam te ki we pan ka bo ka thon wat ha ka ni ka women's week no ba shi teng na ke jing rakhe jongi ka dai ba ki para bangai ba shi teng na ke jing rakhe jongi ka dai shabar lagi dai ke jing lap ya ka gospel lagi dai ke jing duai lagi jing le is nei nama ni don kam ya ka em lang salang ka ba pech ya ka balang hakini kesi lada ka balang ka yo thia hakini kesi manu ka mat pen em ya ka em lang salang manu pen em ya ka shnong ka thau ngiu i ka pop kala nang jelai ngiu i ki jing jesi jang ka pom henry day tang ka balang kain ka bala ban le e hakini kesi ba ka jing pen em kanwan lengba ka balang ha ka kerteng ka jong Jesus Christ hallelujah ba ka ni ka long ka ji shisha ngin kendet thia no na ka jing kendet undai ban chiong tang bangala yala de ngala biang henry kan mau ki don sibon ki badan preng ke jing leng ak balong desperate ha ka jing jongki balai ki le ki ni ki pop him na ban tep kai ki ji kendo jongki kai ki ji sham jongki ha ka yin ka sam ga jongki la ne ha ki ji dei jongki ha shnong thau la ne ha ka jing trai jing ta jongki ya no in penren henry ha ban snow to nang ha ban pram la dangim le ei nam ta jongki te nei na kata daw ni ha ban le ei le dei la dangim la ban ya la bro ni ha ban duai hallelujah ka jing duai jongpi ka don akapor ban pen kala ya kini ki brio hallelujah kalong ka ji sha ka bakau play la pen em ya ka yong long ying jong ka rahap bakalong ka way ka bible ka ong bible bakalong kala don lang ha Israel na do katagapor hado ke nigisngi bakrakhe pateng la pateng ki khun chung kani karahap kila long ru kinong yo bentalang kum ki khun Israel katage ike de ke jing shikri ka bang ni haban man ra ya ka patay na ke jingdom wan man ra sa ke jing shai chung ka jing penem ka de ke jing khot ka jong play ya ngi we bi we jisu kan mau ju pen rem yo nong pa we see ya ka pop pen re ong de i yo nong pa ya ka Mary Magdalene ka Bible ye to yangi ka de wala shong hadu nyo te likik so ka preo ka baklem jisu pen khia ka palai lu ye ka ba ka Bible ye to yangi ba ka ni ka long ka we ka nong Christian yau Jesus Christ Hagapor bau Jisu lai panyar lap na gawai ke jaka si gawai ke jaka le thu yangi bagani ka Mary Magdalene rikat bat ki wai ki para kanthe kila support ka ministry ke jong Jisu kila le lang ka ministry ke jong Jisu kani ke de ka bau Jisu la pen em ye ka la be na kita nyu tli ki soi bala pat ye ka don kam ye ka ministry jong ka deliverance ka kini ke sini bagani ka Mary Magdalene ka Bible ye thu yangi ka ong kumno kala shakriyo try ba ka haddo kata ke jiyam ka jong Jisu alor ka dipna baro kila phaidin baro kila phekno kini ki senran ki jong u Jisu Christ kila phekno na ga dipna abayo i ki sha ni shitom yo Jesus Christ Henry ka Mary Magdalene on the Bible ringkat ba ki para kenthe ki up yo Jisu hakadu ka por baun baka ta ka mensim jong kan mino na kata ka men Barki shakriyo Jisu hakata ka por on hado kata ka por on ka Bible hado ka por ba u Jisu dukot na sin kim shim lalen yo Jisu bar om tang kata bar ka si jong ka jimi pat ka jong Jisu de maki ken kibla yo ining kong yo Jisu de maki ken ka ni ka Mary Magdalene ringkat bat ki para ken thai de maki ken kibla yo ining kong yo Jisu ba de maki ken kibla yalap ning kong ya kata ka jimi pat ka jong Jisu ka briu ba pop pala sya temrau hakin nyo telikik so yang ka Bible henry la pala Lord daw Jesus Christ pakalong kata ka senran ka kentay senran ka jong Jesus Christ ka ba yaine ha ka jingim juga nato baka kala bamot nado ba yeshem mo try hado ba ban support ka ministry ka jong Jesus hado ka date na ba Jesus niya pan ko mensin hado ka singi jong ka jimi pat ka jong Jesus kala yaine hado ba ko jong ka jingim jong ka hallelujah tina kata daw ngim tep yanu bang hatingi sikri ge jongi bangin yo iki briu shisha bang nampet ke kilong henry ni haban ban suto ban ai ke ya ke chin pen em shakita ki badan kam sengen thai lani ka balang
kadon kam ban yo I da ke ji yo I pau ke jong blai bam dei shu tak ban shi shong kliti tang hapo ka balang tang hapo ka yi mani banong bangabun kam ki kam jong pi ki nam dep lanu hadu da wanu traru pinong hingam dep ka ni ka kam ka wei din ka wei pan Henry ka khot ini bangin sacrifice nang ta ka kam ka jong blai hallelujah ban sacrifice man kinya nam ta ki men sin ki ba kodor baka point ka ba khato bangan shong na kani ka kan thai ong ka bible haga de khot ka balai hus haba ar husan ka benta ka ba khato ko ong de khot ba husan ko ong bakariki ya ka por ka ban sawan balai bakariki ya ka por ban sawan naman balai ki ting tray shitam jong ka met na bas ni ka tray shitam kam julong alihia kam ju shong jaitu Henry ka tray shitam mit labat sngi bantan tagi jan ban su kita giting su jongka bat ka bible ka namar kala download pangro ki jingan kam jongka ba kala ban les bun ni ki we bat ka bible ki tu ka ong bakariki ya ka por ka ban sawan kam shakting ka don ni ta ka ji slow scam ka ya ka ei ka ban sawan namar kala pen kre lupa ya ka ban sawan long ko bagi ki kiu ki pen kre pa ko por liur ban bam por pelang bat ke jingim juga ni ke thair kala pen kre pa bat kam shir kai ya ka ban sawan ka ei ban jala shai ka ei ban jala shisni ka ei ban ja ki ban sawan bat ki taru ki ban ngai how Jesus Christ kala ban long ya ke jingdon kam jungi ha ka met Henry kat no tam ya ki ei ki baken jaman sin amen nginam syakti ye wan ka perthai ke syakti ye ke ai ke ban sawan Henry kita ki bangai bat shania outrai kim dei ban du thia du dem kim dei ban syakti ke ai ke ban jala shai jumai la ban jala shai balai ban syakti jumai la ban ja si panai namar balai ki jingja ju jumai le tu ha ka bible tena kata ka dau kum ki kun ki jong balai ngi so scam geng baka don ka ni ka bible amen kaji pen kre jongi la ban ye thulu pa daki briu jong blai ni kemen ni kata Henry jisu ida la dia la ye thulu pa na ka bible amen kinja ki nem sniu kinja ki ji yap tem kinja ki tma bat kinja kita ki jing kala ka perthai sun beneng ki met beneng bat kum ta ter tena kata ha bangi ja ka baning kong yong ye ro ye me try ngadon ka bible hallelujah kabiya tu yang ngai kini kiti shisai ka bamela keren om don show the way pat ban tu lupa kam krau ban ye bal tho ka katinu play amen kiti tu lupa jagi breu play ki ban scam kan ye ka e bal tho ka katinu play Henry bang ni la pen kre na ka katinu play balai in shakti hallelujah balai in khawai ye ka ban sawan nama ka ban sawan ka de ka kati gi jo utrai kum ka balang bat kum ki bangai ngilong ki pen kre man kesni hallelujah kum ba kre ni apostle pen kre man kesni le si lada ka wan ke ji yap ru kre ma ban yap nama le la yap ru la yo ban le ba tra sha bne hallelujah ka ji pen kre jongi man la kesni baga bible ki ya tu yangi uji suang kumne kitab Jeremiah ke dekat arkundai dekat Chipo habagi briu ki shakti ngong naba ngatip ang utrai ya ki jimot ki banga berkat syapang jompi ang utrai ki jimot ka jing sukeng te om ka jing sniu ban ai ki jikermen ye pi hakapor ka bakut jompi ngidon ye ka ktinu blai ngidon ye ka jingkermen amen te na ka tarang ni sngotu bau trai ong ngi jimot ka jing sukeng om ka jing sniu na banta joma ba jompi bangai utrai ban ai ke jingkermen ye pi ka por ka bakut ni don ke jingkermen how kres hallelujah u kres ka pi ka jingkermen ka burang pikermen ye ka menta pikermen ye ka ban sawan wat chapting ko ki samla pila don na session bagi samla ka chapting ye ke jing pule jonga nga chapting ye ka kam ka jam ka jonga nga chapting ye ka jing shang kurem ka jonga handai ba pipen bet ye la dia utrai utrai ke unbuk bet berhenti ke jingin jompi ye kalawai ke jompi
Kan mau ke basuk ke ap ya pi. Ke jingkermen ke ap nam ta jong pi. Shania how dry. Pen baik yala di. Pen krek yala di how dry. Hallelujah. Kata galong. Kipriyo ko patay kalaban syepting ya kalawe. Syepting ya kakam kajam. Syepting ya kijimpang kijistam. Syepting ya kijingkala jeng kasoy beneng. Henry kipriyo jong blay. Kapalang namang idon ka ketino blay. Idon ka jingkermen hangi. Nginam syepting ya kaiki kibasniyo. Hallelujah. Bat ngin slur kum kising ong ka Bible. Bat ka bakdekot ka bakhat do kaman pulih hani ka ong. Ang kitab jing penpaw lenong ka bakhat kendai. Bat ka dekot ka bah nyo bat ba pra ka ong kuni. Tungin ya kemen, tungin ya syak kemen. Bat tungin ai ka buram hau na ba ka jing syong buram kun lang brat kalajia. Bat tengah jong u kalapan skep kalapan krek ya ladi. Tila ay haka baka na yokop ya kejan ni bani bakuy babatingsan na magalajan baka ta kejan ni nan kalong kay kajing le hok jong kinukuy. Tungin ya kemen batungin ya syak kemen. Priu balapan krek kaniga kentay Bible ko ong karikhe ya kabansawan kakemen ya kabansawan namar kijing kerku jong ka kajing kerku blay ha kajing im jong ka. Ngiru ngin ke kebansawan balai ngin syapti. Amen. Ngidai ban syapti. Henry ngisngau tu outrai ulapan krei kat ba kapor kadang mare ngisngau tu bakata ke jing mare jongi kadai kapor bagi ni syam bautrai. Ayo yo blai nam ta kani ka ketin ke bang kren ni kapor. Bat ni nget bakani kalong ke jing kai pi. Ya ki kentai long kami ke samla pada ke balang hi baro kowe ban ngau tho shisha nama datang ke jikai ke bat ini bat kani ke Bible ke om ka kham kodor ban ye ki mau rubi ki dei ki badeng ka kti la de del shadam ki mau la nai be itna ki baram dor ki sim ki deng ki chen pong ki chungi henry akan thai ke babha ka de ban yo mi ro pat kalong ke bakham kodor banyak ki maudi wat ka balang kalong ka bakham kodor jisu pe ye pi kham kodor banyak ki maurubi amen pi kham kodor banyak ki maulanai pi kham kodor banyak ki mau kodor nama pi long kata ka tesati ka jong jisu Christ ka ba la pen krek kan banyak syam balo mau try do wa dik bakata ka si kan long no up ya kata ka por bok pa un ai ya kata ka por lani kata ka hukum kumno ban wan shaw ya kata ka lek nolit kurin kabalong kapalang pina kata kan mau ken ngilong ki ba kodor ki ba kamrem dor bani kita ki jingdeng lani ki mau lanai ki mau rubi lani ki no ki mau ki ba don hagani ka pertai lani hapneng henry kaman sim jongi ka gm jongi kalong khop kodor hakmat jong utrai blame kerku yipi lembaga ketin ga jong blay in pendam hagani gapor hagani duai al kren chapang in riu tuli ki point menta baning kong ka de ki shakti yo blay da ga baar ka de ki long jing em ka ba ha ka ba de ban yo yaro pilong ka ji sha jong ga de ka pertai menta ga mai ka jing pendon buram jong pi yo utrai hagi jing kongo jing pendam bat le ka mon jong o ban bat ke benta basau pikup ye kata ke jan kup jong ka jan kup jong ka jing pen em bat ka hok ka jong Jesus Christ ka benta ka basan ka dei pi ka benta ka basan ka dei ba pirike ken ya kata ka ban sawan ka ba pirike ken ya kata ka ban sawan kini kilong kita ki benta ki bang kren na pedeng ji hakani kapor tung in lai lam haka jinduai Hinduai ni kapor, Malaysia untau tema yang iwe lagi long kami, kintai lagi rangba, hidup haka ni kapor, haka jibut temai, kajong mensim jong belai, dongin ai ni kapor, haka jinduai. Blessed be the name of the Lord. Ora bashikar alamana namasha.
Try Jisu ba e jonga. Me ong mangi kam kodor ban ye ki mau rubi. Ki mau kodor ablay jonga. Ba me bet e changi ko try yo e. Ya kata ka khamat e ka jome ko try. Ba pin ong ko try changi ba palong ka ba kodor khamat jonga. Palong ka ba remdor ban ye ki mau rubi ba ki mau kodor jo ka ni ka ba try bi melapan krek yang i ko try bi kata ka jaka ba try Jisu ngi aingo ya me ko pa ba me kren yang i shaka balang om tang shikikin ai henre shaka balang ha ka ni ka step ko try bangin don ni kata ka shakti ban bu ya me ashua ban ye ki aka baro kan try bangin don ni kata ka jinglong jing em ka ba bha ka ba try bi ka ba try ka jinglong ka ba em ka ba ye day ba ka mon chame ka ba nampan ya stream ya lagi ba ka ni ka perthai ko try Jisu ba e bangin naman pendan burom ya me haga jing ka jongi ko Jisu ba e jonga bangin kop kan try ka jang kop jong try ka jing pen ba ka jang kop jong ka hok ablay jonga bar kum juro try Jisu ba e jonga bangin light sya kita banyo i shishaban kener ya kati bangin don ya kita try ba e nam taki way pat ba don na pedeng ki jing e ba ki Jia Shem aga jing jongki try ngin long mangi kan nuksa shiki banya tho yau Jisu kan try apre kita ki bapap do jing ka jing kermen ko try be e janga mangan banya tho ya ka jing kermen ko try nama ka perthai ka don kam yang i hakini kisni ko try ka perthai ka don kam yang i hakini kisni ko try Jisu me ong to like sha ka perthai banya labi gospel try bi lamba ke jing chung ingin ya lab yo Chris ko try ini kini no ya kita barang dan apre ke jing dom ko try bala ke tem rau chung ka pop bawan rai ki sha ke jing pen em ka jome pen khi yang i kum ka balang ablay chunga klem da try bi ingin snow to om tam bangin so an sa ta yala di han ringin le e nam ta ki way pat ko try sha ka ya ke hima ka jome nam bakin yo ya ke jing pen em ka jome ko try bi ingin snow scam ya ka ban sawan ka jungi ko try ngin rikhi ngin shat kemen ko try ban sawan nama ka ba kham kraw ba ka ba kham ha ka ap ta jongi ko Jisu nyai ngu ya me ko pa ba kodor ha ka ni ka step ablay o ngi ai ngu ya ka ktin ka jome ka mangala hikai ho pai lang jome ko try ka balang ko sabat ki ko try bi kin yai ne bat me bar kin yai ne bat me penan buram ya me ko Jisu bakin long ru ka jingker khu nam ta ki wei pat ablay jonga ban siat ka buram kan long ta jongki ko Jisu ba ye jonga try ba kodor ngi ai ngu ya me ablay jonga hallelujah Olong bala kerku ya kekerteng ke jame ko try. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Oh rabashandara labayandara labashande. Bani ke pori belingkon. Ada don manu don kam sishai ke jiduai kerkien. Let's say if you don't have pedeng kata kejing ling a kejing bisa jong kato anu jong pi kejing em jong pi pidon kejing bom sok ha kejing em jong pi ikwa banduai pi ha kadi kapor try palai lu ye pi ada don kanunu kejing pang kejing shitom ada bis ngau tho kadon kanunu ha kejing em jong pi ba bis ngau tho pidon kam ya kejing pelat kejong try ni kapor dan if you i ha bi yet ya la di bis ngau tho pidang don kam ni kejing tmai bar ha ni kapor ngenam penslam nama kapor kalanang ya bai por belingkot ngin duai bai jopi manu badan kam ni kejing duai kam phela dei ki ken thei ki shenrang philaban ong ha kani ka por ban penida warakti ban ngin duai nam dai jopi aganunu ka pen pa ka phidon kam ha kani ka por if you ong adon kam ye kejing duai trai adon kam ki rap jomi ha kani ka por kam pher kanunu kejing don kam jopi pat shua ban pen kun ngai ni ti jopi pat raban ong adon kam ban ngin duai dai jopi manu badan kam ni ka por Hoi blame ger khu ye pi la dadang don show blame ger khu ye pi la dadang don show inam pen slam hoi pi we agar pat ni yalam ko wei ge chin wai bat nyan duai ker inam ta kini badan kam kitu badan kam so ba wan kam kloi shen ni chakmat in duai na ta chopi tu la ra ai ke ti kunwan shen ni chakmat nan duai na ta chopi bal try la ban ni kendo ye pi ha ke ni ke por ya let's step one shen ni chakmat and duai na ta chopi kenono ka ba pi don kam Duai ngin duai ba chopi plain kerku am da don kam e shibon kinong ilam praise worship tangan hot kin wan shwan ni kapor wanam shim ni kapor hallelujah rala bashande tangan hot kin wan shwan shapor pan ngin roi kat ba kini kina wan shakman so ba wan shwan shakman ngin duai ba chopi
Try